Te shuwa ban pynskhem ïa ki nongkitkam, ha ka kyrteng ka jong ka party ngi kwah ban kyntu ban kynpham ïa phi baroh ki nongkitkam kiba la kloi ban shim ïa kane ka lyngkor ban long kita ki shakri jong kane ka constituency lyngba ka Voice of the People Party. Te nga ngeit ba phi la sngewthuh shai ïa ki nongrim jong ka party, ïa ka lynti ïaid ba ka party kan hap ban ïaid. Bad nga ngeit phi la pynkhreh ruh ïa la ka jingmut ka jingpyrkhat ba lada kino kino ki jingjia ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong phi ki wan, phin ym kynran dien, phin ym ïehnoh ïa kane ka kam shiteng lynti. Bad nga ngeit phi la saiñdur ïa la ka jong ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ba kan long kaba rangbah haba phi la kut jingmut ban shim kum ki nongïalam jong kane ka constituency. Namar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, ngin hap ban ïaid lyngba ka lynti kaba eh. Namar kumba la kren da ki nongïalam hashwa ngi, kane ka party ka dei namar ba ngi i ba ka donkam ïa ngi ba ngin mih shakhmat ban pynlong pat ïa kata ka party kaba pher na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba ki paidbah ki la ïoh ban sakhi. Te namar kata ka lynti ïaid ka jong ngi kan dei ban kham pher na kiwei pat ki lynti kiba ki paidbah ki la ïohi. Bad ngi kwah ba hapdeng jong phi kum ki nongkitkam jong ka party phin don ïa ka mynsiem jong ka jingïaburom markylliang iwei ïa iwei. Buh sharud ïa ka mynsiem leh trai khlieh ïa ki kam kiba phi phi trei, hynrei ai ba ka mynsiem jong ka jingïatreilang. Buh sharud ïa ka mynsiem kaba sngew tang ma uba kham tip ïa kiwei pat ki dkhot. Namar baroh ki dkhot hi kiba la ïadon, mynta ki don hi la u jong u synñiang, la ka jong ka dor haba ngi ïa pyntyllun lang ïa ki kam. Ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Bad ruh ngi kwah ban kyntu ïa phi ba phin pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, namar phin hap ïakynduh ïa ki jingtynjuh, ym tang ha ka jingïaid lynti ka jong phi kum ki nongkitkam hapoh jong ka seng, hynrei ïa ki bor kiba nabar. Namar kumba ngi i hi, ka Voice of the People Party mynta ka la kylla long ka sohpdung ha ka lympung saiñ pyrthei, ha kaba baroh baroh mynta ki pynher ïa ki khnam sha kane ka party ka jong ngi. Kin ïaleh kumno ban pynduh bor ïa ngi ki nongïalam, da kaba ki kyrwit shuwa na ki mat khohsiew ki jong phi ki nongkyrshan. Bad wat nym sngew sarong lehse nangne shakhmat phin sa kylla long kiba rem dor. O sa don kiba wan ha ki ïing ki sem ki jong phi, ban ong phi ïoh aïu phi leit ïasoh bad ka Voice of the People Party? Phi ïoh aïu ba phi leit ban long ki nongkitkam jong ka Voice of the People Party? Wan bad ngi, kane ka kam kontrak ngan ai ïa phi kaba 1 klur, kaba 5 klur. Wan bad ngi, phi lei phim don ei, ngin pynbiang ïa phi. Kita ki dei ki jingtynjuh kiba phin sa mad ha ka jingïaid lynti. Phin kylla long kiba rem dor. Hynrei phi dei ban sngew sarong lada don ba wan ban tyrwa ïa phi ban ong pleng. Ka dei sha ka jingong jong u president jong ka party, nga la rem dor, tang ba ngan ym dei tad dor pat ïa lade. Ngan ym dei tad dor, ngan bat ïa kata ka jinglong ba rem dor ka jong nga. Hynrei ngan ym dei tad dor pat ïa lade. Ïeng skhem kum ki nongkitkam, namar ka lyngkha shrap kaba ngi hap ban lur, ka jingmut ka jingpyrkhat kaba la shah ïalam bakla. Lehse la rben kata ka jingshah ïalam bakla jong ki paidbah. Hynrei ngi la rai kut rai duh ba ngin mih pyrthei ban pynkhuid ïa kata ka jingmut jingpyrkhat kaba shah ïalam bakla kaba la rben na ki jingmut ki jingpyrkhat. Bad ngi don ka jingngeit kaba skhem ba kane ka lynti kaba ngi ïaid, kaba ngi la pynshong nongrim ha ka jingshaniah bad ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei uba im, ngin ïoh ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Bad ngin da lah shisha ban aiti pateng ha ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ. Te nga ngeit kine ki long ki kyntien kyntu ki jong ngi kum ki nongïalam ïa phi baroh. Te kane ka por